Shim kanambalai spalai kunru. Kanambalai spalai kunru. Ngongo yau Jesu haganega step nagabinda ganegas ngiu trai ba kabor trai kan pau hangi vei pai vei lemba kaneka kinia ka kriam bakui inang mandra hau yagi jingtumu jongi barra ka jingtumu jonga jingim shimet jingtumu jongi bayit batain jongi jingtumu jongi bapangi bashitam jongi ai ba ka jingi du Jesu nang roi hapo kamen siam jungi kadba ngishimenda hagane ka mas bakui tongenang duwai ba Jesu unchimdi pura yagi jingdumu jungi barro kamdame pigi ba wan nagabinda kanega retreat pinang yo ya ka jinga e ka jingarku lemba kanega retreat ni duwai nagabinda ba kayinga sanjong ba Elias runtong but Elina Sangria, but Nagabinda Baro Laingut Kikun Bakinio Jingoy Jinkia. Duai Nagabinda Arlas Kinshi, but Kong Stemlins Iem, Bad Nagabinda Jobitas Iem, Banyoga Jingoy Jinkia. Duairu Nagabinda Pinchnain Borlang Shmio, Banyo Jingoy Jinkia. Duai Nagabinda Violet Simeon, but Bosterland nong siege but lying wood kikun bakin dio ega jinkoi jinkia duai nagabinda baroka kur ternia but kumjuru nagabinda yausti bakin dio pinneringu ban light naga jinkol ma baro duai nagabinda dina meri nongkar bad victorious yapiniao but prangut ki kun kamdan nagabinda shempor nongkar benyo yaga jinkoi jinkia pura duai nagabinda dispending jerwa bad erstina puwain but baro hindringut ki kun kamdam nagabinda banteilang puwain but bankin kor puwain bakin yo ka jinga e ban paisha ujisu duai nagabinda Yolanda Jarwa Barkikon Kiksiyu Kam Karpang Nagabinda Sister Bansuk Bor Jirwa Bad Bor Singh Jirwa Bakinyo Yaka Jinga Jinkarku Haki Inga Sembaro Kawe Kajingim Chuki Duai Nagabinda Di Barroy Tongni
bad kindai ngut ki kun duai nagabinda baro radashisha jerwa relang jerwa shempang jerwa di borling biang bok wandai bok sap piralin dopis talin bad Juliana pakinioga jinga e duai nagabinda Robert Lingdo Edwina Karwanyang Lam Shailang Teng Shailang Manisha Sylvester Lucy Mary Shanta Mary Nagabinda Paragajinga Jingerku Halo Jungi duai nagabinda ki inga senjong Lam Shailang bad Karwanyang bad Kong Berlin Mary Epiniao bad nagabinda kijinga jingerku baro duai nagabinda Silinda Karlingdo bad kajingtumu baro kawai duai nagabinda Louis Lingdo bad Melina Carlingdo Henry Nongsi bad Pius Carlingdo Dominic Carlingdo Yanis Carlindo Janes Carlindo Mendalin Carlindo bad Bilenius Dakar bad Meban Menba Kupar Carlindo nagabinda ka jingja tait bam jukut men siam junki duairu nagabinda Biolinda Maulin bad Bastik Karjarin bad baro ki kun kitti Sham Porlang Maulin Saralin Maulin Bitalin Maulin Sensharlong Maulin Marshalin Marlin Wandalin Marlin Shimporlang Marlin bad Michelin Marlin duairu nagabinda kayinga senjong Shempang itolampiao bad idashisha sangriang kamdame nagabinda Susan sangriang barakay kasingi kaminda kasingi duai nagabinda ka inka senjong Shempang bad Josta Simply bad kejingkoi jingkia rengkat bad kene kejing tumu baro nginang tuai bau Jisu nak shimdi pura yangi baro ha kerteng upa baru kon baru mensi mbakoit Amen. kejinga e jengo trai jengi Jisu Christ bad kejingi jengo blai lem bad kejinga selak jengo mensi mbakoit kindon rengkat bad pi baro Ringkat at hiru. ko himen ko para tongin sangeshi por ban sautu ya ka bor jongo Jisu hapo jongi bad khatba ngishimbenta hakane ki yukrish bakuit tongin duwai na du ka tonut banang roy ha ka jinget ka jingroy ya ka jinget kaya rap yangi ban shania tililan ya ujisu ya uble bar ka jimpin ya jong bon sin ha ka jingim jongi habang ipintolot ya ka jinge jongi ngi kelon bon sin ha ka pop bad ngi kongu ya ka jing sniu jong ka pertai bad ngi sha ya ubamen ya ka bor jong ka jingdum ban sanshar yangi ha ka ne ka lipma tongin pentimai ya ka jingya de jongi badu blai bad ka hima jongu sangeshi por ban kusulai halaga donur ka men siam jongi Jisu beid map yangi sai kud yangi na baharo ki pop ki bangilele pelai ludingi ko Jisu na ka jingtai jingko pelai ludingi ko Jisu na baharo ka jimlin basiniu ni duailang nga plam how blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimbar khan daki tin daki kam daki jingle kale daka jingle palad janga daka jingle palad janga Daka jingle palad bakrawe jonga namar kata ngakar ya kamaria bakoi kabayaiza katehizoti yak yangel bakirikoi badiepi ko himen ko para banduai nagabinta jonga hautrai ublei jongi ublei badan bor baro ni sene yangi badandala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingem bam chekut Amen. Troy can
duwai. Ni duwai nagabinda ki jingtumu waper ka jongi. Ni duwai nagabinda ki bapang ki bashitom ki badon hapadeng jongi. Kamdame yapi bahro ki bashimenda hakaneka inner healing retreat. Ka jingtrang jonga donu jambi aiti hau jisu. Duwai ru nagabinda ka retreat center. Kadbangi pelong yaki program baper kan long kabamintoi yaki ku ia baro ki kun jongo belai bakin yo men penim ya kamen CM jongi lemba baro ka ministry jongi duairu nagabenta baro ki jingdon kam jongi kadbangi stang bante ya ki yim batimai ya ka jaka sana kabinda ki shindrang bat kum juru ka jaka yalap retreat ni duai bakin ngindup laban stang haga jingkar ku ke jangu jisu kum juru nagabinda ka jimmantoi baro ka rikasi hills ni duai nagabinda baro kikun ke bela sakama bakin wan pai shau jisu ni duai ru nagabinda ka ri India kam da mengi duai nagabinda prime minister but baro ki cabinet ministers bakin don barabor ke jimpen slay jengutrai koblei ke jingkalain jengi bakermen hame tos ngapi sene ke jingut jingnam jengi but snapi sene yangi but namarba kalem mame ke jingtolot briyu kabalam shaka jingiap kamla ban le eye to ai hangi barabor ya ke jinga rap janga jinga e jame ba da kabangi imsngi ya ke hukum jame ngila pin sobhaya me ha kamon bad ha ka kam da utrai jangi Jesu Kristu kun jame uba im bad sen sha renka bad me ha ka jinga long ka we jung men sim bakui uble junom la junom Amen. Kajing pulai nagi kitab Ezekiel nang tu lupa. Kalau nang bakaniau ke dekat arfar do arfsau. Kumne ong utrai ublai. Ngahi ngan sa shem ya isiluit na kliar bakanjang uding kedar. Ban ngan sa thung ya i. Ngan sa kedia na kliar do jong kitenat balung jong u ya isiluit bedang kmuin. Badala dehi ngan thung ya i halor lum bajrong bad bakanjang. Hakliar lum ke Israel ngan sa thung ya i ba in dup say kitnat ba in metso. Ba in sa kalalong uding kedar uba ithiang. Hatray jong u kinwan syong baro ki jajmrat. Badha ka serniu kitnat jong u kisim lai phojaj kin thauskum. Tibaro kiding hakari kin satiba nga utray nga pengat ya kiding bajrong ban nga pen kijrong ya kiding berit nga peniap stay kiding baim ban nga penlong ya kiding bayap ban sailung nga utray nga lakren bat ngan le kumta keketin jong utrai Kasam kendai puar ke number news pa nyukupra
Kajing pule bar. Kajing pule na kachiti bar Paulos buku ciki Krista na Korin. Ku para ngidon berabor ha kajing so shingan. Ngitip bakat bang ngidang sa ha kane kamet ngijngai na utrai. Namar ngiyat da kajinget. Om da kajing yoi. Ngidas ngau shingan bat ngin kam ngau bah ban laj no na kamet bat banyadon bat utrai. Kumta langidon ha kane kamet ni habar kamet. Ngiyale ting ban pensau bahaya Namar baru ngin hapau hakmat kaket bishar ukris. Bat kumta man ubriu unyo pediang ya kababha ni kabasniu. Kat kum kata kabah ngilale hakamet. Kaktien utrai. Utrai undon rengka bat pim. Kajimpuli naga gospel bakuit kat kumu Markus. Ujisu ula ong haki paidba. Kahima uble kalong. Kumba ubriu ubet sembai ha lengka. Utiamin mi baduki mensngi. Pergi sembai kis pe, pergi san, upat, umtip, kumno kajia. Kakendau naladehi kapinmi, ningkong yawu jingtang, ubalung, nangda saya kakop. Banangda sa yawu terjup keu, balam medba ha kakop. Henry, Maria i ukeu, Shisindon usay laka rashi namar kayom od kala poy. Nangda ula ong but ngin pinyasirim ya kahima uble. Ni daka ka parshi ngin batay yaka. Kalong kumusimbay sinapa. Usimbay ubaritam na baharo ke simbay ha ka partay. Habadang bet ya ha ka kindaw. Henry endala bet ya uhe usan ukalalong ujingdum ubahetam. Baduse kitanat kibayar hadu bakisim kasuin. Kilaban ya tauskum hapo ka jingka dengan jongu. Badabun ki parshi ki bakum kini ulakren ya kaketin haki. Hagerukam bakila ban pepang. Jukren haki klem ka parshi. Henry haba ula dontang balaki senran ula batay haki nadong shadong. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ ka jimpule mendakasngi ka kot ka veryangi ban puson syapang ka bor ubale syapang ka bor jang ka hima ubale ba syapang ka bor sensar jang ubale
halo jangi iway pa iway. Uday ubale usensyar ya ka jingim jangi. Uday ubale upenseiso ya ka jingim jangi. Uday ubale upinhe pensan yangi. Uday ubale upinkare ya ka jingim jangi. Tang namar kawe ka daw. Tang kawe ka daw. Kata ka daw kalong. Ublay ukwa pelong yangi baro kidakot jangga hima ublay. Kajingkot jangga ba jambi kalong banlong kidakot jangga hima ublay. Ban pelong yangi kidakot jangga hima ublay udang pinpiang nadong syadong yangi. Namar bale banlong ki dakot jangga hima ublay ngide bandon ka jinglong jangga hima ublay hapo jangi. Ngide ban yasrim bad ka hima ublay. Kadon ka culture bad ka dur ka dar jangga hima ublay. Haka perte ka don ka way pat ka culture. Haka hima ublay don tangka da ka way pat ka culture. Haka hima ublay tangka way ka culture. Kata ka culture kalong ka culture jong ublay. Ka culture jong ublay kalong babaro mangi nginyaserim badu. Babaro mangi ngiyobor na wuju ublay. Bad nginpin nginyo ka jinglong bakuit na wuju ublay. Bad ka culture jangga hima ublay kalong nginya ringkat bad ublay bad unang penbiang yangi unang penseiso yangi bad banlong gida kot jangkane ka hima ublay ngidon kam tang kawe ka jinglong kata ka jinglong kalong ka jinglong jangga jingait ngide ban don jingait ban sautu bad ban yaka hapo ka hima ublay kalam ka jingait ngimla banlong kidakot jangga hima ublay namar ka jingait kan irap yangi ban ban shania bad banai tilut ha ublay ya uba ngimla banyoi halaki janggi kemat kane kalong ka jingait ngi shania ha uta ya uba ngimla banyoi dalaki janggi kemat henry ngi shania da ka bor jangga jingait kabala bet ha po jangi kumba bet ya usumbai ha ka kendaw ngibaro ngilong kum kata ka kendaw balayo pidiang ya uta usumbai ladang ipidiang ba ya uni usumbai unstamban he ha po jangi klamper pormitne porsngi ngimlaban penyaper ya kasni nakamit namar ka jinglong jonguni usumbai ulong u dap da ka jingait habang i dap da ka jingait kalong badai ublay upinhe yangi badai ublay upinhe pensan yangi badai ublay upenrendi ya ka jingim jongi badai ublay wailut na dong syadong yangi usumbai usyania telan ya ublay. Kum unombet, ula ubet ya usembay, nangda utia udem, utre ukta, pormit bad porsngi, utia pormit, utre porsngi, henry umpatip, kumno uta usembay uhe uzan. Bad ngiru ngilong kumne. Ngiru ngilong kum kita sembay badon haka hima ublay bad ublay udang ailut na dong syadong omde namarba ngi dawa eye omde namarba ngi don hok eye ban dawa henry ka jimpen he pensan yau sembay ka syong pura haka jimpen yad jong ublay ude mau u ailut na dong syadong yangi
Ngiyo ya ka jingkoi jingia. Ngiyo ya ka jingim mensiam. Ngiyo ya ka jingkomen. Ngiyo ya ka jimpen shai. Namar ngila kongo ya ka jimpen ya jong ka hima uble. Namar ba ngi kongo ya ka culture jong ka hima uble. Kane ka culture kalonga culture jong ki kristan. Ngi ki kristan ngi don tang kawe ka culture. Kata ka culture kawan na ujisu. Ujisu lemba ka jingwan jongu sha kane ka parte ula pelong ya ka culture uble ha kane ka parte. Badula pelong ya ka culture jongu Chris ha kane ka parte. Ka culture jongu Jesus Chris kalong ka culture ban kongu. Culture ban le ya kamon jongo bale culture ban aitilud habau jisu ula le ya kamon jongo bale habau jisu ula kongo ya ubale habau jisu ula aitilud ya ka jingim jongo ngilayo ya ka culture kristan ha ka jingim habar kane ka culture kristan ngimdon kawai pat ka culture ngimde bandon kawai pat ka culture baro kiwai pat ki culture kidon hapo kane ka culture jongu Chris haba baro ka culture kadon hapo ka culture jongu Jesus Chris ka jingim jongi kan stang ban yar namar ka jingim jongi kan stang ban yar katkum ka jingyar jong ka hima ubale ladang ilongga da kod jong kane ka hima ubale hima jongu Chris culture jongu Chris ka jingim jongiru kan stang banyar kum ka hima ubale namar ka hima ubale kalong ka bor ka kendup ya baro ki brio ka hima ubale ka penyar hadu kata kata ya baro ka jinglong brio jongi kata ya baro ka jinglong jong kane ka porte kata ya malla ki binda jong ka jingim jongi kane kalong ka culture kane kalong ka culture kane kalong ka jinglong jong ka hima uble nagata ka daw ko himmen ko para u Jesu habau kran sha panga hima uble ula kran ar binda hangne Jesu ula hikairo yangi haba kran sha panga hima uble ula on ka hima uble kadon hapo jongi ha kaju kadur Jesu on ka hima uble kadon hapadeng jongi kane kalonga culture jong uble hima uble kadon hapo jongi kahima ubale kadon hapadeng jongi minda habau Jesu krensha pangu sumbai ula krensha pang sumbai sinapa uong ulong ubaritam henre namarba ula poi shakane ka binda jonga hima ubale ula yo wadlada ulong ubarit ula yo yaka jingyar jonga hima usumbai ubarit haba ula hap haka culture jongo bale haka kindau jongo bale haka hima jongo bale kai ka bala jia ha utau sumbai sinapa ulas tang ban he bad ulas tang ban he bad ulas tang ban penyar ya kitna jongo bad ulas tang ban pidiang ya ki veru shaka binda jonga tna jongo kabamotayu hima ubale kadon hapo jongi hima ubale kadon hapadeng jongi shisin bangi kerlalongi kristan ki bapura ngin stang ban im kumne ngin pidiang ya ki we ngin ailad ya ki we bad ngi penyar ya ka jinglong u Chris saudong jongi ngiusno naka kitab Ezekiel u Ezekiel udang ai jingermen ya baro ki paiju ki badon haka jimpen rang kampar ki don ha Babylon ki don ha na jingai na Jerusalem henre u Ezekiel udal to kanang yaki kadba ki pule
kinom babeshu, kinom tingshu pinban kinyo jingermen. Kalau ong ujisu ulong ke jingermen jongi. Lada ujisu ulong ke jingermen jongi, kabalang kalong ke jingermen jongi. Nama kabalang kalong ka dekot met bamayan jongu Kris. Ladang ngilong dekot jong kabalang, ngilong dekot jong ka hima ubale. Nama jinglong dekot jong kabalang, kalong arta tru jinglong dekot ha kamet bamayan jongu Kris. Mindau Yesekiel ula ong yaki pangai di Israel pimde bandu jingkermen namar ublewin penhe yaki ublewin risumar yaki bakin stang ban penyar yaki tenat jonggi kin stang ban he ban san kumuding kedar ha Babylon. Uding Kedar, Babylon, Lebanon. Uding Kedar, ha Lebanon, ulong uding ubahe, bad uding ubaklain, uding ubadon gitnat bajrong, bad uding ubakenjang, ubayeng hakilum chongi Lebanon. Hangda kisim ki dog ki Shem jakat tengen kirit tengen hakitenat jonggi ding kedar minda u Ezekiel u ong u ai jingermen ya ki pai di Israel lada pi shania ha ubale lada pi long dekot jong kane ka hima ubale lada pi pendema ya ke jingade jompi badubale ubale unsa pelong ya pi kumuding kedar ba omde tang mapi marwe pinyo mendoi lemba uta ujimpen he pensan ya uding kedar yenda pila helasan pin kerlalongka jakari tengen yakiweru kabamut kai ke jingmut kabangila ban yo na kane ke jingi kai jongu Ezekiel sisin bangi kerlalongi dekat jong ka himau bale Ninyo jimmendoi namarun pinhe pensan yaki kumjuru kumuding kedar ne kum u ding sinapa ulong u simbai barit ubalahe ulasan upidiang yakisim ngistang banlong kinongyarap yakiway kabamod kajinglong kristan chongi kamde ben sakut marwe na kabinda jongi kajinge jongi kade ben yar ngide ben penyar ya kajinge jongi syake hemmen ke para saudong jongi baleng duai omte tang yalade shimet Henry ke jing duai jongi ke jing shimenda retreat jongi baro kayarap yangi balong ki bajanai ha kaju kapor ngilong ro kinong yarap yakiway ba ha kitanat jong ka jinge jongi ha ki hoki sort jong ka jingem jongi ha ka jinglong hok jongi ha ka jinglong koi jongi ha ka jinge jongi ngin stang banai jakari tengen yakihimen ke para jongi lemba ka jinglong kristan jongi ngide banai jakari tengen yakiwei hakinga sem jongi lemba ka jinge jongi lemba ka jinglong baba jongi ngide ben pendengen yakiweru Kumupa jong ki ingasem, kimi jong ki ingasem, ki men ki para, kum ki kun jong ki ingasem, ngi vei pai vei, ngin stang ban long ki jakari tengen ye ke wei. Lemba ka jinglong baba jongi, lemba ka jinglong koi jongi, lemba ka jinglong kristan jongi, lemba ka culture kristan jongi, ngin stang ban penyar ya ketenat jongi, kitenat hang ne kilong, kisap ki pong jongi. Kitanat hang ne kalong kisap ki pong ki ba yasrim bad ka hima ubale kisap ki pong kilong banlong bas ngeworit banlong ki ba
yarap yakiwe banlong ki bas bon men siam banlong ki ba koin banlong ki ba kloy ban ma banlong ki ba kloy ban shakri banlong ki ba kloy ban piam yakiwe haba ki don ki jinge banlong ki ba ko kloy ban sob dawa yakiwe kane kade ki tenat ha ki tenat jongi ki brio ki de ban i yomad yaki jakari tengen Kibrio kideban shem jing tengen hangi. Haki hingga sem jongi. Kikun kideban yo jing tengen nangi. Haki hingga sem jongi. Kimiki pa kideban yo jing tengen nangi kikun. Haki imlang salang jongi. Kibrio kideban yo jing tengen lemba jongi ki kristan. Kane kade ka jingkot jongo bale yangi. Ngide balong kumuding kedar. Man laki kristan ude banlong uding kedar uba klein ha ka jinget uba penyar ya ka jinget uba yang scam ha ka jinget uba kedup ya kiwai uba hikai ya kiwai uba pelai lud ya kiwai na ka jing seniu kane kade ka jingkwa jongo jisu nangi iwei pa iwei lada ngimla banlong kinong yarap ya kiwai ngimpat long kikun jangka hima ubalai. Dena kata kadau ko himen ko para ngidi ban sautu kalam ka jingshan ya hau jisu kalam ka jingkongu hau jisu nginam la ban penyar ya ka hima jogu namar ude ujisu ulong unong sensyar ude ban long nong sensyar jangka perkat ka perdain jangi Ude balong nong sensyar ya ka donut ka mensiam jangi. Ude balong nong sensyar ya ka met ka par jangi. Ude balong nong sensyar ya ka jabin jangi. Ude balong nong sensyar ya ka pule ka putti jangi. Ya ka kaming kamseng jangi. Ya ki kam ki jam jangi. Bad haba ujisu long nong sensyar. Ngin yaid hakane ka culture jangu Kris. Ngin stang banyim ya ka culture jangka hima ubale but kacha bangilate uji sun kadau yang ibadu ong paid hakami ka hima ubale kayaid uji sun kadau yang iwei paiwei hakinga sem baduong hakami ka hima ubale kadon hakane kaying but ka hima ubale kadon hapadeng jangki kane kade ka jubab ka bau jisu ukwa ban ong halor jongi vai pai vai ko himen ko para ha kane ka yukerish bakuid tongin duwai ba ujisu nyaraban pinroy ya ka culture jongka hima ubale hapo jongi wa ujisu pinhe pinsan ya ka culture kristan hapo jongi Ujisu un pinbriang ya ka culture kristan lemba ka shindur jangi lemba ki kema jangi lemba ki sap ki pong jangi bakat cabangile ngin ra ya ujisu ladangi ra ya ujisu ngira ya ka hima obale ha ka jaka shong jangi ni duai jisu pelong ya ki inga sem jangi kum ka hima obale bangin ra ya me bangin pin he pin san yame hapo jangi iwai pa iwai jisu baid karku kardo yangi hakane ke yukerish bakui bangin dup laban pin he pin san yame bangin dup laban pin priang ya ke jingi bi jong ka jinglong kristan haki himen ki para jangi kindiyu buram yangi vai pa iwai ko jisu hapadangi himen ki para bangin long ki kon jang ka himau balai Bangin dup long shisha ki kun ki bas ngauto wat ki ba aiti lot sha ka jingsen shar ka jame enyaro ya utrai Jesus Christ
Insyim ka ng balay, spaan dupuay. Sumpay Ablay ko pa, ablay ko kun, ablay ko men siyem bakuin, ngiwan terwa, ya ke jingang nuod babun jai hakamadja me. Pidiang yaki, pen kantang yaki, bangin long kikun jaga hima. Nakabenta og pabuko jongi, Bishop jongi kering do bat ki katikis, pakin yale barabor ban bet ya usambai jong kahima oblay, hakimin sim jong gibriu, balapen kamti hakajing sumar sukhe jong ki, ngigar pat ime ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta kane karumpay kristan jongi, pangin sungongo ya oblay ubalajit ingi kum ki pat Israel batamay, ngigar pat ime ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta iway pa iway nangi, pangin kan mau barabor baro shijing im, ya kaway kakam makong san, kabapin sngob ha ya utray, ngi karpat ya me ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta baro kitukot jangga balang, bahaba ki persyang ban peniyar ya kahima oblay, kile kumta daga basyanya tang ha utray, om ha kaspa ne kabor breu, ngi karpat ya me ko try. Ngikar pa di me ko try. Nakabenta ki breu baro, pakin sngotu ba kaspa kabor breu, pat ko buram kinne tang shipor, pat kindup hai sya utray, ubatang mau bala ban penlaj emyaki, ngi karpat ya me ko try. Ngikar pa di me ko try. Ablay ko pa, bas bun bat bayi sune, pediang ya ke jengkar pa barit jongi, pat penkantang ya kini, bangin long shisha ki kun, kiba pinyar ya kahima jame, lemba ka bor, senshar jame hapo jongi iwi pa iwi, penkantang yangi, penkantang ya kabalang baro kawai, bangin dup long ki kun kiba kansai kiba jenai ki jame, ngipan ya kene daw kriso try jangim. Amen. Sumphasyong. Insyim ka ng balay, spaan niyo kusaw. Lay spaan niyo kusaw.
ko himen ko para baga jingkinia janga ba jompi kallong ka bapdiang khun hau blai upa badan bor barom to try to name sinyani ti chompi na ka banta ka siro ko rom ka kateng su ka chingmin toy ni ba ka balang ko chu baro ko bai ko blai mei uba hakini ki jingtorwa ki bangilawanra minda mepsa daga jimbam bad me pentemai daga sakramen ia ki jington kam ki ba ar sertap jaga jait bendri ka aingi karpad ba ka jingsa ka ba kiai kan yai don naga benda jangi la hakamet ne kamensiem da ukre sutrai jangim amen utrai undon rengka bat pim bring God but hiru token to you yala ki donut ni ke dir ki shau try tongin aingu ya utrai ublay jangim ka sham hok bat ke bai dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penem yangi hamal ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa ba koit ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ nama da ka jingka ya u ula pendima ya ka jinglom bru barim bada ka jingsha shitom jangu ula pendam no ya ki pop jangi da ka jimmi pa jangu na ki baya ula pli ya ka lindi sha ka jingim bam jikut bada ka ba ukiu shame ko pa ula pli wang ya ki kardop ka baning banamar kata rengkat bat ka kin hon jangki angel bat ki rikui ngirwaya ka jingwaya ro ya me bar ngi pen bana kalem sangem Hagane ka por ka bakandang tam jang yu krish bakui tongin wan rai ka jingang nur jangi baro shau jisu rangkat badani upo bat ka wain patngi duain adu ka donur ba ublay upawin payo men siam bakui halor ka jing terwa bakui jangi pawin pen kantang yangi un pen slay yangi bat un pen pura hangi ka jinglong ka hima ublay hapo jangi bangin dup stang ban heaven san da ka jinglong ublay bat ka jinga e ublay bat ngindup stang ban roy ha ka culture jangi krustan bangindup don ka jing kwa ban penyar ya ka hima ublay iduai ni ai tiru ya ki inga sem jangi babaro manginginyo kane ka ju ka jimpan slay halo jangi jimpan slay jang ka hima ublay dashisha melong ubakuit kotrai katemei jong ka jingkuit barom namar katangi karpad yame to pen kuit pen kentang yakini ki jing tarwa jongi da ka bapha ya umen sim jame kum ka umje halo jongi bakin kerlalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi u Jesus Christ
haka porba ula ladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitong ula shim ya upu badda ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai hala ke senran u om toshim batobang nakanepi baro namarkane kalong ka medjanga yakaba enaiti nakabenda jombi Hakaju karu kamenta lalaya bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula aya ka halake senran u om to shim batu dina kane pi barra namar kane kalong ka kuri jaga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut ya ka bayan penmi naga benda jambi bad naga benda ki babon Nagabenda ka jimahap yakipop. Tole yakani bankan mau yangam. Kosnam bakardor jangu keris. Ta penkoi diangi. Penkoi yaki mensiam hadim penkoi. Penkoi penkia yaki bapangi bashitam baro. Yada yaki kristan yaki kunja me baro. Nauksoid. Kajimaya jongka jinget Namar kata ngi ki bapenmenta ya ka jingia ba ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim ba ya ka kuri janga jimpenim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ki babet banyang hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas ngevrit ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamet ba ka snamu kris nginlong ki bala penyat le kawai da umensiam bakui token mau ko traya kabalang jamme kabala priang hasatala ka partei bato penjanaya ka ha ka jingi rankat badu Francis upaba koi jangi Wilbert Marwenu bishop jangi bad baru ki lingdo bad ki riniam token mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bad kindei Kibela yotia daka bakermen ya ka jimmi pa. Padia baro kibela kalat no ha ka jingi sene jamme. Top diang yaki shaga jingshai ka kama jamme. To isene yangi baro. Kam dame yaki liki kun baro kibakar pad rit ha kama jamme. Yaki jing tu mojang ki baro. Kibashimenta ha kane ka inner healing retreat. Kumjuri abaro ki bashimenda online ya kane ka mas ya ka jingtumo jangkiru giwana iti kami ngi karpad yame barengat bat kamari ya te soti bakku ka kami jongo pale u joso bakku do kurim jangka ki apostol bakku u Francis de Sales bakku bat baru ki rikoi ki bela pins ngabaya me pateng la pateng Ngilong ki babit banyo bintalem haga jingim bam jikut pat bangin ni ro pat pindan beram yame da ukun jamme o Jesus Christ Daulem badu badhawu
kan long hame uble uppa badan bo ha ka jing lang ka ve jung men sem ba ku baro ka burang bat ka jing ya ro ju nom la ju nom. Ko himmen ko parang ni don rangkat badu Jisu kot uveringi vei pesha ka bor sin shar jong ka hima uble in wan raya ki bayi batoin jangi ki ba pang ki bashita ki ba rekeya ka snika ki ba tiaha ki hospital ki ba shimentaha ka ne ka retri ki ba la sakamana ki inga sem jangi ni kar pad yaw Jisu banwan yalam biang ye ki ba rosha ka bor jong ka hima uble kanamba kindup yo jing light luit hakamet bat kamen siam jungi kopa jungim ba habening kalong ka bakui ka teng jami kanwan ka himajam kalong ka mon jami ha ka kinda kumba habening toai yang iminta ka jimbam jungi ka bahala kasni ba to map yang iya ki rengkang jung kumba ngirung imap ya ka beles niu yang wat yalam yang isha ka jimpan shoy kan rei top light yang ina ka basiniu top light yang ingi karpat ko trai na ki jing siniu baro ha ka jing spoon jamme tai jing sub jing sign ha ki sngi jami kanam bada ka jing yarap ka jing sine jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jing da na ki jing jinjar baro kat bang edang ap ke melindia ka jing garmen bakoi bad ka jing wan pat jong nong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jongme ka long ka hima, ka jongme ka bob ka kurong, chinom la chinom. Ko trai Jesus Christ me ubala ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe ki pop jangi Henry ya ka jing ei jang ka balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing ya tali ka wei kat kum ka mon jamme mame uba im bado basensha genom la genom Amen. ka jing sukutrai kandon barabo rengka bat pim Rengkat mathi. dap da ka jinge do Christ tongin yai mo markelia Hakumi ukun lambro jango bale. Hakumi ubakitno ya ka pop jang porte. Sukito ke bala korsha ka jinka vai jang ukun lambro. Ko God long ka basyoho, walo ko kay shoha. Mulay shong ka nagpil ka mesir na kan sukya. Kamet berkasnam jango Chris kendriang asya ka jing pamjang.
parpau. Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong in niya tuway. Kumba kaneka jimpediang ya ka communion bakui jame kotrai. Kapeni lupa ya ka jingyateli jangi ringej hame. Kontaro to ai ba kan pinmi ya uso jangi jingyateli hakabalang jame. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat hiru. Mu ya ka kli jambi ben karpat ya ka jingkarko na ujisu. Utrai un karku kardo yapi badun sumaha sukher yapi. Amen. To ka kamat jungu kan ting shine happy badun peni happy yaga jingisune jungum. Amen. To un paid eid yapi badun ai happy yaga jingsuk jungum. Amen. Bad ka jingkorku jungu balay badon bor baro uppa barukon badu mensi yang bakuit kan hiar happy berkan sa bad pi junom. Amen. Ya leisuk ban penbana ya ka kubor babha jangka jingid ukris shaki himmen ki para jompi. Yesu ngamu yawe. Himshim kanamba shispa sapunyo. Shispa sapunyo. Kodano buktamu Jesu, kodano batilam jong kamaria, akuteng Pablo kum siyam bukhoy, amen. Any roy utray Jesu Christ, amen. Kibawan retreat, sumbaban Shanghai mani.